sa sisian pa na kapor ka bamantang ay kublay fi way baro hagi kirteng ka bathyang tam ka badon bor tam ka jong try u Nongkhryiem jungi u Jesus Christ sisha ka dayengi ban yaro ban yayaro yaga kirteng ka jong try namaru try jungi u try jong ki kamba bat ngi aingo bo try jungi Ukraine bo yai kren ru nagasngi shikasngi lengba kani ka ktien ka ba im ka badon bor ka jong u today tang sngongo plat bau blay Ukraine ya ka bau aimen sim yangi ka bau IG ka yangi lengba ka ni ktien ka jango but priang sngo bahaya firu iwe baro hagani ski sa ka channel jong ka Potternet Gospel Media Ministries bangangai ka ni khubor kan long ka jing rap ka jing mento ya fi hagani ski ka bamantangi yo snow baka don ka jing duna hagani ka tendong leer mo ka gas ka ba ni kot ka LPG gas bat la sisa ngi ba ki breu ki sungu kuslai ki donru ki jaka baju shet jing shet ba shet jing bam ki haban kang no namar ka jingkerdo gas ka jingkerdo ia ka ni ka tendong leer ka ba la bangin shet jing shet ya ka bangi la ban penon kamru haki wei ki benta tinamar ba ka kerdo ka gas ki breu ki don ya ka jing perkat ngini thiet no daki ranga ni ngini thiet no daki induction machine kita ka ba mo ka ba le da ka la kum ta ter kila don ki jing perkat ki ba kum kata bat da sisa ngi iru ki don ki jakaru namar bam dan gas ki breu ki haban mi no na kita ki snong ba ki haban le pai no sela kita ki snong ki jong ki ngi ki don ki jingja hapo India mo ba kita ki migrant workers kita ki banong le belas ngi ki ba mi na laga jong ka snong na laga jong ka jela ban lech ki pe ki jela na marba kimyo ye kata ka gas ki ban wan pai no shela ki jong ki jela shela ki jong ki yeng ki snong tading ta na ka ban ong efi ka ni ka ski ka ba manta lada ka gas ka ba kinjado ka duna hado kat ni ka kulmar ka perthai hado kat ni mo ngi snow khuslai ngi snow kulmar ka ta ke jingmut chiperkhat ke jongi shishate kibriu minta kila depend ni kila shania alut haga gas so ka por mendai menchua nang don ki ding ki set kam dan lele yang i shanir kam da kta namar bangi don ki ding ki set ni don ki rang don ki wei pat ki benta ya ka bangin thang ya ka ta ka shaula ka jongi mo ya ka bangi la ban shet jing shet ru da kita ki ding ne da ki wei pat ki bor ki bala ban me ka ding andai ka kwa ban ong fi ka ne ka ski hoi habaka duna ka gas nya kulmar jingmut henry Hato ka gas ka bakan jamin sim jong pi pat kalong kum no ka duna ne ka dap ne Hato don ya kata ka jing snow kuslai ka min sim ka jong pi baka gas ka jong sim bakot kalalut na pi Hato pi persyang ban wat pat shini shatai ban yo pat daki wei ki gas daki wei pat ki ding ya ka bala ban thang ya ka min sim ka jong pi kwa ban ong pi ka ni ka sngi ho ha ka bakan jado lam don gas ngi la ban switch ngi la ban pai ka ding sigir nga sigi wei pat ki benta ya ka bangila me ya to ki ding ka jongi ringa kwa ban ong fi ka ding ka jong blay mla ban substitute daga wei pat mla ban bujli ka ding ka jong blay daga wei pat ka ding namar ka ding ka jong blay ka kwa ban ong fi ka David tang na ublay bat finumla ban yo ya ka nang no ro tading ta kwa ban ong fi ka ni ka ski ka bomenta uday tang umen sim jong blay ubalong shisha ka ding blay ka bala ban thang ya ka ta ka men sim ka jong pi ya ka bon pen ya ka ki bahapo jong pi kwa ban ong fi bala dangim doni umen sim jong blay nginum sngo tho ru ya ni ka ktien ka jong blay tading ta ni ka ktien ka jong blay ka long be thik mutu khao ubadang wan ra na berni u khao na berni fin bam kum no ladam shat yaw ni khao hap shat nu khao ban kalaja baka dei ka ta kwa ban ong fi la dangim don ya ka ding ka jong men sim ma khoi ngi bam khau im dadeng ta bun ki briu kim so tho abaki puli ka ktien ki puli ka ni ka ktien kim shai kim shampang namar balai bakam don ka gas ka jong umen sim bakam don ka ding ka jong umen sim ban shet pen ya ka ni ka ktien ya ka bangin yo bam na ka ni ka ktien ban ai ngu yo blay na ka sngi ka gas ka jong umen sim ba khoi ka don ha ka ni ka jaka ya ka bangila ban ai ka ni ka ktien kum bakan long ka jing bam ya ka min sim ka jong fi na ka por sha ka por nga kwa ban ong fi kam da dei tang ba phin chu yo ba
nakiway hinray pidi bandan hiru naladi habo fi puli ya kaktien fin snowto ya kaktien fin champang ya kaktien bar fi champang ya kaktien ka jong blay pio ya jingbam ka ba em the day bon sin ki brio na markim dan yo man sim ba khoi kadan be ka jingka kata ka ba kadum ya ka jim ka jongki ka long thikum to ka saro ka ba ka shisha ya ka khmat brio bat ya kani mo ngi I ya ka jim ka jong apostol Paul men ba udang day usol udan shisha ya ka jingdum ka ba kanjam sim ya ka ba umla ban champang ya ka ba umla ban sngoto yo jisu kan nyam ka pen matla yu kan nyam shisha ka taplup yu baru im ha ka jingdum dei tat ado ba unda ya kendo shisha yo jisu bat anda haba u ya kendo yo jisu haga ka lenti she Damascus baka jing im ka ju kala kala naka ta ka jinglong do shaka jinglong men sim naka ta ka jinglong riu nyam shaka ta ka jinglong riu blay baru try u yau tau men sim ba khoi si shangi I bonda bu I u jisu mo la kung ta ka ding ka thaba u I ka ta ka jing shai ka ba thaba oh ula matla ula hap na to kula jong u ba da si shangi I ba ula sha jing it ru lai sngi lai miet klembam klemdi bat kata ka jing matla baka jing matla kalong hado kata bam dei tang bu shumatla kata ka sarau ki dami talau haki khamat ki jung ka ba kren ru ba pleng kadan kata ka sarau ka ba kenjamen sim ka ba pen matla ki khamat ba kenjamen sim bangimla ban snotho ya kan ka ktin bat ban snotho ru yau jisu tadeng ta onda habula shem yau Jesus Christ ki mi kita ki sarau ki barbenna po ki khamat jago bat habau Ananias la duai kita ki sarau ki la hap no man ka ban ong yefi shisha ki sarau kin mi no haba fi don yo men sim ba ko jong blay ki sarau ki ba kadum ya ka khmat ka ba jam sim ki jong fi ki sarau ki ba kadum ya ka jim ki jong fi ya ka ba fi num la ban so tho yo jisu ya ka ba fi num la ban I tho yo jisu bat ban shem phang ru ya ka tien ke jong u ban nget ka ba kham ku slai ka dei ka ta ya ka bang idon ya ka ta ka jing mat la ka ba jam sim no mar bam don gas ha ka jing im ke jong I bam don ya ka ta ding ke jong men sim ba ko haga download ke jogi tadeng tan ka por ng ong yefi kani ka ding ke jong blend ka bentau banget ka best palat kalong tik kum ka ding ka ba me ka ba la ban pen I ya ke jing shet haying mo ka gas ka balong jingker ku habang ngi don kam ngi on ya ka bat kum tangi kwa shet shane kwa bamja tadeng ta da ka ne ka gas ngi kalong jingker ku ni ka ding kalong ka jingker ku bat sakaway habang ngi don ni ka ding ke jong play Fitiap kini ka ding ka jong blay ka long kum ka jingya da yang I ki soi ki bor baman ki bor jingdom ki nam la ban kta I kata ki bla slek ki jong blay ki bla slek da kata ka ding ka jong blay ki badan yo men sim jong blay badeng ta ki bor jingdom ki in konglut ha ka ding ka jong blay ki in konglut ha ka ta ka bor ka jong men sim ba khoi bat kin da in kong bat kin da kala de pilot ang ka ktien ka jong blay Today the malaki nong basau kot balai ka kren kita mo baman ulong ke depe pa ki kijat jong fi un kala depe tat hallelujah today tanga ong ye fi ka ba kham khuslai ke dei ka ngi ha ban khuslai ha tung idon em ya ka ding ke jong men sim ba kho ya ka dot not ke jong I today ta la da fi don ka ding ru anom pelip ye ne ka ding ba ba fim dan ru ka ka nong fi ha ban khuslai fi ha ban duai Ong trang don kam ye ka ding ke jong metra bangan syukri me da fim dan ye ka ding kan dan jing bang man syukri blai da fim dan ye ka ding finam sutnat hiru ban mani try da fim dan ye ka ding am finam sungbang ban le inam tau try ka ji syukri ka jong pio blai ka long tang ka ta ka nyam ki ru kom ban chule je seng ban le tia ro je seng ban chulong tang tau kristan klem ding u kristan o ba klem dan jing shai tadeng tam dan jing aperu hapadeng uta u kristan bar uta u ba kenjado ni tau briu jong ka perthei tadeng ta ka tin ka jong blay ka ong yangi abangi pulis ka city ka jong Paul ki Rome ka long ka bakhat ar ka ong ba ka khot ka ar ka ong badwat pen srim kat LD ba ka ni ka perthei hinrei to pen kala dorno LD ken da ka jing pen thamai ka jing mot jong fi knang fin yo tep ka ba kumno ka long ka mon ublay ka ba ka pen so ba bat ka ba janai de tadeng ta habangi dei ki nong bot ki jong trai ngim dei ban shubot da ka ba kenjado na ban Shillong kristano ba kenjado Nangin ai bangin long kita ki senran ki baken jaman sim. Ki bamdan jia per, bat kita ki kristan ki ban ningkong, bat kita ki apostol ki senran, ki ban ningkong ki jong trai, ki barhem, ki baplo, ki belap, ki baduai.
Henry ngim day bandan kata kajing seriem bat kita ki brio jong ka perthai. Ka banong ifi ngin seriem bagi apostle. Ngin seriem kita ki syakri ki shisha ki jong try. Bagi day pat ban seriem bat ki brio jong ka perthai. Bang ngai kene ka khubor ka dalong jingkar khu ya pi kene ka sngi menta. Ngai traw nang ai bor ifi nang penslet ifi. Bah ngakwa banong pia ban khuslai la da ka gas ka ban kenjaman sim kamdan ha ka jing ka jong fi. Henry to ai bangin duai kene ka poro. Moment sim ba khoi nwan ka jing ka jong fi ngai kala ka bamut pediang shau Jesus Christ. La sim kala ro em ka gas ka jong blai ka nombrong ra. Ha ka man sim ka jong fi ka gas ka jong blai. Kala air ka jong blai ka ding ka jong blai. Kanom long haga jim ke jong fi kala ga mot pai trang sliang ni utrai baktin jublai ga ong tang kita ki trang ki sliang ni ka hok kin yo pediang sisha ngine duai ga ni ka por ga ba menta hallelujah trying ai ngo ime ni ka por ko kunrat hot ko try ki brio ki kuslai na mar bomdan ka gas ka bakin jado ni ka gas ka ba shet jing shet riba bon ko try kim dan gas kim dan ni ta ka air ka jong men sim jong me hapok ka don jong ki try bakin soku slai menta ko kunrat bakin wat ya me ko try bakin wat ya me da download baro ablay bat habaki wat kin sham ya me ko try bat nganget habaki kla ka bumut habaki pa shame ki em ka jim ka bala pen thamai ko try ki bapen ko ngo i ka tien ke jome Kien Jamaica pen kan mau ngir ko try kam ki apostle san lai pu ar ka ong ngilong ki sakini ki aka baro bo bleu ayo men sim ba ko hagita ki ba ko ngo ya o ba chi sim bagini ki kon ki jome try ki ko ngo ya menga tep ma ai ki ya ka ka ding ke jome sim ba ko na ayo ablay ba ka tien ke Jamaica ong ba ka skipen te kos ki le duai ba kalawan ka ta air ka ba beker flap ba blay ka ta air si sha bat ka ki tlik ki ba pat penat ki tlik jong ka ding Pangangai ko try kata kal air ka gas ka bagin jaman sim ke jome kawan rong ko konrat hagin ki kon ki jome menta ka ski bagin yo pediang ya kata ka ding ka bapat penat ki telik pat penat ka ding blai ke jome ko try bagin am syakri syu me ko konrat hagata ka bakin jado kata ka bakin janiam bagin syakri me ha men sim bat ka jing shisha na duai ko konrat bi kon jome kinum smo command na kin so hon try la da kimdan ya kata ka ding rei try kin snowling na do menta ka ski banganget ko konrat trakin im ga jim ga balapen thamai ga jim ga balapen kret ga jim ga balapen khot ga jim ga konrat ka ba shisha ko try ga jim ya ka ba me men yo jaka ban rung ken hapo ka met ga jongki ba ka men sim ga jongki para ba me yo rung ko try shisha men penan kami kiru naga benta ga boram ga jong me try kinum sriem sho ba ki brio jong perthai begin ya sriem ba kita ki apostol gi jong me kin ya sriem ya me try jisu angada nget ko konrat Ini kon jama kin le ro ke ba meme le try kin long ro ko ke ba meme long adwai ngada kerku ya kin kon ki jama adwai fi ba adwai fi kong adwai fi ki samla ki blasan ba ki ba o shisha ki bla so thu adwai ba fi pediang ni ka ding ke jong try hallelujah ka teng ke jong Jesus amen but amen try na kerku fi ngai slap try fi pinang yo ban long kita ki bri ki badan ka ding ke jong blai ngin sekin do pat saka form jaka Bible school ru ngidang ai sawan shim no kat baga por kadang dan sa stang hendiat teli ki form man shim no na po office jong ka Potternet ka office ka play do sgi ba ar do si sa jan do ka por khat wei baji sawan shim ngin sekin do if ku blai shibun blai ki jing sup long kat fi ong amot ban ong des ka wei nginon ye ka jesang do po district library ha ka sautrik jong ne banai April aljar arpon rio hang thi ha joai ha min thong ke jesang gan artli ha ka por shiba jemen ski bar ka por saw steng jan mi sawan ngin se kindo ifiru shimen thong jawai wan lam ba pang mi stop ngin do ai ngi tep utra le ki kamba na ga benta jong fi ngin se syam blai jing so long kat fi ko blai shibut amen